Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Sip Sing Memorial Government Higher Secondary School ka la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh ha ka lympung ïalehkai 27 West Khasi Hills District Level Inter School Athletic Meet jong u snem 2022, kaba la poi sha kaba kut ha ka sngi Thohdieng. Ïa kane ka lympung ïalehkai kaba la neh lai sngi lynter la pynlong da ka Office District Sports Officer West Khasi Hills District ha madan NDSA Nongpyndeng. Haba phai sha katei ka lympung ïalehkai mynta u snem, ka jingïoh ban khur jong ka Sip Sing Memorial Government Higher Secondary School ïa ka nam overall champion ka dei ruh hadien ka jinglah jong ka lyngba ka jingïalehkai bha ki khynnah kynthei bad shynrang ban khur bun tylli ki takma ba kynthup ïa ka takma ksiar, rupa bad rnong ha ki jingïalehkai bapher bapher, bad kaba la pynlong ruh ban khur ïa ka nam best team. Katba ïa ka nam ba ar la khur da ka Saint Peter Higher Secondary School Pyndengrei. Ym tang katta, ha katei ka sngi ïa ka nam best athlete ha ki under 14 jong ki shynrang la ïoh khur da u Ïohborlang Nongrem na ka Sip Sing Memorial Government Higher Secondary School. Katba ha ka liang ki kynthei la ïoh ban khur da ka Phiba Pynsuk Kharjana na ka Anderson Higher Secondary School Nongstoiñ. Ha ki under 16 jong ki shynrang ïa katei kajuh ka nam la ïoh ban khur da u Pynshngaiñ Kharbani na ka Sip Sing Memorial. Katba ha ka liang ki kynthei la khur da ka Wanda Lyngkhoi na ka Bor Sing Memorial Secondary School. Shuh shuh ha ki under 18 jong ki khynnah shynrang ïa ka nam best athlete la ïoh ban khur da u Mebanïalam L Mawlieh na ka Nongstoiñ College Higher Secondary School section. Katba ha ka liang ki kynthei la khur da ka Tiewlari Riangshiang na ka Nongstoiñ College Higher Secondary School section. Ha katei ka sngi ba pynkut ïa ka lympung, u MLA ka Nongstoiñ u Bah Maximilian Byrsat u la long kum u kongsan. Ha ka jingdon lang ruh ka DSO West Khasi Hills, Kong Balarina Syiem, ki principal jong ki skul, ki nonghikai, ki riew rangbah bad kiwei kiba la sam ruh ïa ki khusnam sha ki nongjop ha ki jingïalehkai bapher bapher. Senior medalist representing Saint Peter Higher Secondary School, Mebanjot Sawlang. Representing Anderson Higher Secondary School, Rikanson Lyngdoh.